Seng All Jaiñtia Master Role Workers and Labourers Union Central Executive Committee CEC kalayo jingkyrshan naki unit bapher haki jingialang balalong ha Mukhla Thadlaskeiñ Block Khliehriat Amlarem Shangpung bat ha Jowai. Hakakat tarik Nohprah la pynskhem yakarai ban kiew Shillong hakakat tarik mynta bnai ban dawa Iakhih naka sorkar halor ka jingpynslem ban pynkiew by nongsngi. Variable Dearness Allowance, ka basic floor rates, ka jingbym pyntreikam ya ka RCW hatanat PHE la arpupras nem mynta bat kiew ki jingdawa. Habayakran bat ka Wegetwell Rumut Secretary ka All Jaiñtia Master Role Workers and Labour Union Central Executive Committee CEC hadian ka jingialang bala penlong hene ka sngi ha Jowai la karpa di Myntri Ryngbah Conrad K Sangma ban Jaiñtia ban pyntreikam yaki mat jingdawa jongkani ka Seng shwa ka tarik mynta bnai Lum kumta kim ban se ban penlong da ka Iakhih ba ha Shillong. Ya ka ni kisngi ko dep ineliang yang ka central body de yele ulai haman ki block unit ne bha yang ka ni ka meeting ka general meetings yang iko da pengkrei ko de yaklam de ka rai chrup ki members na do ko tu ka tarik yang December te de yelai ki block unit ko hapo yang ka All Jaiñtia Master Role Workers and Labour Union te ne kasngi da mani ha ni Jowai unit kasngi man ga wakadu ko idi chimrai ne benta yang ka khatnya tarik te ne liang yang ngahi kam ka General Secretary yang ka All Jaiñtia Master Role Workers and Labour Union ka jingkyrshan na Sir Conrad K Sangma usnya bha ui no i ka order kani ka hop ka benta ka yang i hachwa yang ka khatnya tarik ni bha i kat kamoman ka te ne liang yang ka All Jaiñtia Master Role Workers and Labour Union hi wom kwa i woli dawa yang ni i hok yang i wom hi kwa i penwit te kat wom nyo sa i wata wada kain stingore ka sorkar wom uchim khia ka yegini kikam ko i de to yo i kham tam ni i hok yang i ti wom ban se i te kani ka jingkyrshan yang ne liang yang ka Seng wata wasnya bahasa wata ino i ka order hachwa yang kani ka khatnya tarik ka agenda wata waga ya kani ka basic floor rates ko ka sorkar hi de to pungku ko ta kama di UP de ideklam i bha yang kani i department le khamtam i ka RCW hadun ne ka sngi wom po pynkreikam gi ka tasnya bahasa ka jingkyrshan ka yang i man ka ko wasai so akhmat yang pi sir pynkreikam no ya kani ka RCW hagi PHE department nakabenta yang kini ki sericulture le ko de changing gi wata wa ya ka tulap gi yo gi do arsin lesin hi don chisnem